Sashisian ngi pedang sabhai pi ki porlog bai baro shakan ka channel short lengdo kumba pila yai kan mau ba habaro ki por hakane ka channel ngi sha upload ki jingrai gospel baragane ka por ka umanta ngin ya sha skor bar ngai ki art li ki jingrai kawai ki jingrai kadai ka bakerteng umanga badia kane ka jingrai lasna dai ba overwell walang larwaya ka dai ba overwell walang ba dondor nong rum bat kumju iba kupar snaitang kadang ka jingrai pila ban syam ya ka ha ka album ngin yai rwai ka balapan mi da ka group bapla ngalabu ya ka link ha ka description ba pinio ban page ya ka ne ka jingrai ngada kerpat DP ba pinso bahaban page ya ka ne ka jingrai na mar ba ka don ha ka ya ka kubor ka bakraw hadu kata-kata hoj ngalabu re ka ne ka kat ne jrong pila ban klik hang ni ro pila ban yo ya ka ne ka jingrai umanga ka jingrai ka baar ka bangin ya sngap bat ngaha ka ne ka por ka menta ka long ka jingrai ka ba kerteng ka manga bade ka ne ka jingrai lasna dai ba Absalom nyalang bat ka ne ka jingrai ka don ne kubor ka ba plado kata-kata bat baro artli gini ki jingrai ki kren japang unga capital I bat la dalong ka bala ngidi ban kiar nau ne capital I lane nau ne unga kanang ban pendunai kijing kulmar kijing jara kan yang partai ka jing mod jeng kini ki baro teli kijing roi kelong in be sa jengai kijing sarong mar ka jing sarong kalet aswa jong jing jot tengin nam ya bon kitien shu to ni asngap no ban nga ya kini ki ar teli ki jing roi are you ready Nengkong ini sengap ya ke jingrai ke bekerteng umanga balarwai dai ba overwell wa lang ba dondor nong rumbat ba e kupar snaitang Kapurutay udon uhana ya kanu kambaba kadadon kakam kabasnin tihang tangin ong jong kibriw ay kani kabu hasanda hau kunlong ni haurang ba ya kanu kakam kababha ngin on day bale mga day haniti uyeng uhana ladabha o day mga ladawan jing tangkang diat shakiway ngikloy bagkanyat o ladabha ngin on day mga kang mabakla ngin on day mga la hangno bangidon hakikam bamanla kasmi sarong karong hakibriw ban penjat ya jing im jongi kasnus ti amdan kat manga hagasno klain ti amdan kat nga andalarung kum kine ki jing long kan hon ti kan pai kan pra uyeng uhana ladabha o day mga ladawan jing tangkang diat shakiway ngikloy bagkanyat o ladabha ngin on day mga
wat hanga akong nungan kenter yaka yakiway nganyaw bakimlong yalade nga keng ubaba akong nungan kier nakane kajing kwa pau tang halade tang ublay bala ban penbe ngan buri ya jing long lade day hangi te uyen uhanga ladabha o day mga ladawan jing tang kendia Shaki way ngi kloy bakanya o ladabha ngin ong day mga kang labakla ngin ong day mga day hangi te uyen uhanga ladabha o day mga ladawan jing tang kendia Shaki way ngi kloy bakanya o ladabha ngin ong day mga kang labakla ngin ong day mga o ladabha ngin ong day mga tang labakla ngin ong day mga Teng angit pia manjur ban nga ba ketu kajing ruai kadon ne ka kubor ka bakraw na ka banta jong pi bat jonga ba thaga ne ka por tuin sngap sai ka jing ruai jong ba ap salam nyalang ka ba kerteng ka manga kamanga ba ap salam nyalang Kini kismi la ishir khai jing long jing man ha kapur khai jing snow rio kala kala long lay kas ngau hanga kas ngau manga klem tip kasang kama kini ya mendusim kintang penjot Yana jing im turi gendong Yoka manga kan sakyus kong Yana jing im turi gendong Yoka manga kan sakyus ko kin mau kani kaway bayangi ang sabi siya lulay habang ikren ningikana nikren baitang ya kamanga ngati kundi ngati kunta shishayo Ngau kumbabyang thu tarajun kibak lam jing luna ya jing le kiway ninyo kendo tala ya la jing im turi kendo yoka manga kan sakyus kong yala jing im turi kendo
bayangi on sa bishar dublay kilong yin ni kilong sa Sampai ka ni. way ya iway ngem la pendam ha baya jing im la sen shaka manga kirim payin kum madan ma atang jing jot jing pra dalay lay ngem la bantay ngong babha yala jing im tu rigendo yokamanga kan sakilus kom yala jing im tu rigendo yokamanga kan sakilus kom kin mau kani kaway bayangi on sa bishar dublay day kani ka jinglo kabang lats ng tulem yakiway day kani ka jinglo kabapan mong yubriw yublay day kani kan kabapan jay yublay Tengangit pila yo gijing kerku haba pisha skor gini gijing ruai bat kumbang ala kerpat pi so bahan sengap gini gijing ruai da bapi klik yakini ki link ki bangala bo description so bahada ya subscribe ru yakini ki channel boro artli ka channel bapla bat ka channel jeng ba salam nyalang to blen kerku pi hadung ini sembyang da ko kapor ku blai shibonet